Adin balayo ya ki jing ujor ki babon ya ka jing bom ai ya ki transfer certificate da ki school ba pher ya ki khna school ki bawan man le rong sha ki we part ki school pule na kalyang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongpo Circle hapo ka jing yalam usamla Precious Khamde President ka FKJGP Nongpo Circle lembar ki khot man ta ka sngi klalit ban ya kandu ya ka District School Education Officer DSEO bat ka baderu ka Joint Director of School Education Literacy Riboy District ka Kong Ruby Z Das ban pensngeu halor ki jing e ki blami na ka jing bom ai ya ki transfer certificate haba krensha ki lat pathai khubor na ka liang usamla Precious Khamde ulong ba ka DSEO kala ai ka jing kular ya ka FKJGP bakan simkhya ya ka ni ka kam bat kan penmi ru ya ka jing patha shabaro ki school Riboy District bade ban ai ka transfer certificate shaki khna ki badon jing thmu ban le chagi we part ki school ngi na kaliang jong ka FKGP Nongpo Circle das ngi lawan ban kendu ya DSEO den ka jing ujor ka babun na kaliang jong ki kmi ki kpa bat ki bahing basem jong ki khana school halor ka jing kidon ki school kadu ko ne ki school ki bak ITC ya ki khana school ane ukta kim ai ya to open number te teng ka jing pamiot TC jong ki khana pen sem sitom ya ki khana school bakin de ki school nama ki school kam ga TC ki namla kimi admission ma te ngira de bi kan ba ka jing kendu tingi bat imadam ila ai ga assurance ba in sim khia halor kane ka benta ba i na jong i in pha ga notification sa ki school baki de ban ai ya kata ka transfer certificate baki khna mo so mentali bon ka jing bamiot TC ki khna ki poi pep school no namar baki mon ban chong hatu school te ki chwa ban le chawi school ro kim yot nambar baka jing bamiot ya ka transfer certificate te ngi ru na kaliang seng nyai budin kalau kane ka benta bat na kaliang jong ki kmi ki pa ki de ban pada kidon kum kita ki school ki ba mai kita ki TC ane kita ki pen number bakin petip ki kaseng ane kin wan sapo DSEO bakin pen ai ka jing ujor kalau kane benta boleh sebut